Ni kadika Batesi TV. Bat pidang pet ya kajing ya keren. Markmat bat kikirtong. Markmat bat uba Harold Farming Kongsit. Ukertong uban aireng syagani ke election arjar arpulai nakasora constituency nakaseng All India Trinamool Congress lani ke TMC Meghalaya. Ba Harold kublai sibo naman taka porjungpi ipdiang sobha yepi syagani studio jongi bangini keren halor gipang kibafidon ban sei madan nabanta gani ke election bat kumu kurtong syagani ke election kai kibafidon ban ong nungkong halor kimat kibafidon Kebelah Sibuan ya Piru, kebelah CTB, kebelah Priang Sobhaya ban Siem yak nek interview, landek jengkan bat pi, halor kamat kebelah bat election nang menta kesnem ajar pulai, na ka arpupra sora konstituensi. Kamat kebangsan gelong ngangari ubriu belasang thai nang kam sarkar. Latrai hak transport department lajan life host nem. Ngatrai hak bentak repair. Haki kedan repair. Ngala pilot ya ke jalan Meghalaya berkoi. Ngatrai kamu inspektor yang ke transport. Ngatrai ru kamu tahu district transport officer. Bat kado langsung taj kum uasan komisioner yang ke transport. Hak stadik jong bunai Januari jong kesnem arajar apuai. Tiga ika baktik yang Bagan yaso pat kaseng san partai lani ka politics. Hakjian inti jonga kumu tau breu ni ka than sora. Ngadai nang ten ka asnong. Lapun lakai nga ka asnong ksat. Ipa jonga pat idei nganong saulia na sora nang ti. Ngalaim katu kan dei haksat. Hadu kana pendap ya ka school ha ka primary level. Ban hade ngalayo lat ban pulih tu por ya ka model English. Hado ka kelas 4, hado kelas 7, hangte ha Sierra Presbytery High School. Tanai hadeng jing klan no jong ipa jonga. Imei jonga imla show ban play school nga. Te ngala karpat ye imei. Ngong sya mei. Ngali belano sa Shillong tang banyak school. Kali jarang kat ha ka por bai nana jonga ipara jong imei iklan no. Te ila itai nana ila i konsuat langot ki kon. Di HP imei saya kita di konsuat. Kini kalau arsya kenang ban so ke jenjar ke sistem ban pesan nom tiak gi play school. Tiada bela ajing bet dengan pengawan seselong ban bela. Ngala kiu seselong ban bela. Bat ngale school no ban mit. Ngale school ban mit hado na pendap ya matrik. Tak school ban mit. Ban ngala yo la ru ban peteng ya ke jing pli jonga ha ka college level. Hado ngana pas ya ke BA. Bat hadian ngana pas ya ke BA ngalawat kam. Nomor hagi tu por ngapa yo lat ban pulih ke masters. Nomor ba ompat don kita ki distance education landi kita ki correspondence schools nak menta ke masters. Tenglah hap suhun no tang ka degree level. Bandang lawat kam jam ngalayo kam jam. Atri haki kedan ke repair ke office repair. Te khaddo ngalapoi ke transport department. Hak bag mai thu mentan. Ngala join kong kumu inspektor dengan transport. Padu pandayo ban kiukam sya kakerdan kumu district transport officer. Bat kado langsung thai kumu asan komisioner dengan transport. Tiga bulan mentan kai kebaketik inga bangan penyesal di politik kalong. Ngayo ya kejing tuna hapo jong ka konstitusi sara. Kamdam ni kita nong kendong. Hakba Kamdai bang duna tang haki lat kebedai bat ka imlang salang hendai haki non kam jang pai ba kemawan la sengiru ngiduna haka kawa ngiduna haka lenti singking ngiduna haka surop ngiduna haka electricity bang iduna ru hak lalai kamajam yak samla kini kita iki baktik yanga kumno bangan la ban lese ban trei syakri ke pai ba leng ba jong politics ladang kwa ban trei simat hi nganum la ban trei nak tak pai ba hanrei leng ba ke jong punya so jong abat ke seng politics ngakermen bangala ban syakri ke pai ba khamba ha ka rukom ka badai
Kadai kita bo fiong pi ba lengba ka jingye don bentalang ha ka politics ha ka sansyar ka kadar pila banwan rai ke kaban ai jing mentoy upat ba bat ka jingya lenti jong pi ru kalong ba phiap jam lamba ki bon ki mau jun thot jing ha ka jing im jong pi ha ka than jong pi ka constituency jong pi ru ngitip ba ki don shibon ki jing tuna ke kita ka mat ko pibu akhmat pila ko do ke don ka lenti sekian ka lek kawan ka koi ka kia ka puli ka puti nrei ka ka pibu akhmat ba pinwan ra ba pinya sa hing darbar tawan pi ka ne ka sora ka sun si ka long bayar kanum kan than tang sapang ka than ka asnong nei platib ba ka sora ka sun si ka sedang nang thin bom somen sapang seti ka kot hang ne ka armer Samingi kasdang nagithan warba ka asnong, kar warba kitulu kasder, ka khober, bat kakot siya siya samingi hakithan kukon perda. Teka long ka bahe bahago ko sunsi. Dengan larangan ken tang ya ka benta jong ka asnong lese kalong no siliang. Neng haban ken ni ke kijing ki bangi kum ka sora ka sunsi ka doni kijing bagi jing dona. Langi pai si kathain ke basati serum ngidon ke jing tuna haklat yo kam yo jam haklat ai kam jam ya ke samla pad ya kiri orang bar kum joi langi pai sa kathain sate ngidon ke jing hakaliang yo kadap kariang namar fai sate ke kuntup ya ka khata armer ya ka thain lain kon nado nama kon ring ter sa do sa kithain like and so but like moro kitu ke cakar ke long bro ki em dagaram langi pai sa kathain mingi kathain khang asnong Kibreu ki emru dakarem ndai ker kam dap ka pher kam dai ka jo ker kam rem hagi than jeni saneng kirap kam tam yau phan bagi khatu sala setai bat ki chhor ki chem handai satei ka than kha asdong kibreu kirap ya ki jat jing thong ba pher kiram ado ka kai kiram ado sotrun ado kala terpat kiram ado phan ka shriu kiso bat kam tam ka jingrap bat kamarap ka bangsan mentahi hakarash dong galong usansar mau usansar kham he ka jingyo kham he ka dor ma ta ta ki bre ki sim ba usansar de wei na ki marap ki bangsan ha ka thain kharash dong jongi bat lar pi phai sa ka thain sabgi ka thain ku kon poda thain mau step chatur ki bre ki em da garap ki em da ka bobla te ka jing jong ka thain sora hi ba ka wei jong ka sora ka si ka phe na ka wei ka dong sa wei ka dong dengan sim tang ya kata ka thain ka asdong dei ka long ga ngai kwa sim kelum ya baro saudong jong ka sora ka si baharol ki ka gani ka thain sora ka constituency jong pi ru khamtam kilong ki ba ba ka lai ka wan pi ka do ya ki nong rep ki bebon ki ja marrep ki ba kila ban penya yo ki ba kila ban yo ya ka kamai ka ji jongki henrei ka lai kawan ka transportation ni kini marep jongki kalong ka ba na mar kisnong kimdi ki belong accessible daki kali ani kita ki motor ba ki bilaban pun poi ki mar syaki yo ki hat kumno bilaban wonra ya ka development ya ban penroi ya ka khnang ba ki brio kin yo ka jingsuk ban transport ki marep jongki pi kam komong mentan ke jing jong ka so ka si ka pher nak we ka dong sak we ka dong dai bangi phai ka thain ka asnong ka ban kam ka long panwan ra ya ka surok komong long menta ka surok ka poi tang kong thong bat hang the hajan mau shi handai ki marep ki bambi ki long kham sa jingai na ka surok kumusun sar kumuso kum ka kai ki so trun bat ki we gi jingmi na ki marep ki ton kham sa jingai Maka simpor ya gitu kisnong, kum ka warba, kum ka telu, kum ka seder, ka khober, ka maumang, ka mau somat. Hal gitu kisnong ki khamjan, ka maumang mau somat ka khamjan kendian. Ndai bagi phai se ka telu, ka warba, ka khober. Ka simpor ya ki ban penpoi ya ka marap jongki, lau sensar, nai lau so, nai ka laterpat, hala kiket. Nang itu ka jaka bagi kisnong jongki. Kalong kisimpah do sau san kenta bagi yat bagi jingket jongki. Teka ai ka bang ajurkan dan karu bagi parti jongki bagi nangalam jaga parti. Ngawang balangi wangi po ai ka thong. Ka bang san hi ka jing thu ka bang akwa kalong banwan ra ya ka surok.
Langi kayaknya keserok nang tu nang kong thong isa seder. Kajaka belong pedang ya gitu gisnong baros tu. Kan long hal di kumbag riu kilometari ai. Bala ka poi keserok hasder kambot kitu gisnong babarjan kum kawarba katru ka khober. Bat kiwei ki binta jang gisnong jang kithan tu kamyong ketika mau sama. Kan long pedang kesder. Bat lala ka poi keserok hasder kambot kajing jang ka transportation bat kit ban ba. Kalau ra ka jing sok sibun bak long jirku ba kraw ya gitu gisnong. Kuma kalau mentap ki bon ki jingmi na kamar bang tum kakaj kum sot run mat ki wei. Hendrai habang alai satu ngalai kendo ya gitu kitrasong situ. Hak jing le ya jeng aban ban kanvas. Ban buaya de ki brio. Ngakli ngong kum nu phile ya kini ki marap jong phi. Ki ong bon kemadam ngi hab subrat. Tiang wat ya kala terpat ka ba ngiju lede mentangi haban penduk no namar ba ka baiket ba ka baila terpat bande kalau markum ju tikam don jengmut ban boy kala terpat ne pandai pesan kala terpat tinggi haban penduk no tendai ka ka bakong san ke bangi kwa ban rap hi kalong tang sensar maru kham he pisa pas ka welu ulong ban bo ulap klap ban bo sistem rum lele klap ban de haden ru dakidon gitu ki dong yeng ki bakham don kham em kibu kilum haden sipau nani karoi benai kisah dia yang sensar bakal kami hek dor. Hendai apa ngipai sekalian jong kini ki marap kum usatrun kum kakaj usophan. Jong bon ngi haban subrat. Ngi melap menkit melap mende nak kadau pakai sangai pelak kesurok. But ka kiong warwat usnyang ru ulang ngiap bam usatrun usophan. Nama penghap ai man kesgi kini. Lai ka wei kijing ka bangai i kham tam ka ba ngai zan kam ya ka surak satu kalong kacing kaliang jong kilong kme kham tam ki ba armet ki jathu ngai kali kong kumno phile le se ja ka pang ka sitong yang yong hap sukit jong teng teng ngim don ka kho ban kiet ki ngi sukit tak suki ti laki kme ki long kme ki kham koi kham kia haswa bakin khai khilong kumba armnai ai ki jole sa satai chalandam lane sa chelong kituk dan bahing Nang baladaran kan ke jing pang ke jing stom ke jing dan kam jing ki ban le hostel ki kamsuk. Bat hadin bagi la khai lung ka sa biang kumba ar nai ai saki yang bahaya jing ki kumai slong halandam ba klai phai biang klai jong stom. Kan ni ke ko ni ke jing ka bang i kam tam ye ki long kme. Ban nga so ba dalang la ban wan ra ya ka surok. Nado na kong thong hado asder. Kan long ke jing khu ka krau om tang ya ki nongrap. Handai ya kelong kemeru lane ka pang kastom kila ban yo ya ni ke jemen toy na ka surok ka dei ka putlom jong ka yo ka kon ban rei habang ipai sa kini ki jial ti jong ka mekhalia jong imo bang la yo ya ka mekhalia du stem nyau faar haru mentahi ibat ka sarkar kam imat ya kini ki benta jong ka than khat asnong ban yo ya ka surok hadu lakunum noru tang hasdar kala biang iki kata ka ba pikdo pi ba lasan pois nem la yo ka jalak ba pura nrei ki sno na kondong what om tang ka than jong pin re ki wei than ki wei constituency ru ki long ki badang sa din ka de ye shapai matas panga education kumnu ki brio ki nong shong snong ki tu ki than kondong ki ba tang man yal ti ru ki hab ya da ka jat long kom poi kali kumnu kin yo ka puli ka puthi ka babiang khnang bakin kiyo ha ka jing nang jing start jong ki ha jing le yok jat jong ha gitu gisnong kitang don ka to gan de gisnong ki bang padon tang ka school ru malaki don la ka school ru ki don tang ha ka SSA par khambo ne ke school ngalap bagi don tang ado class 5 kum ka gisnong khober ka don tang khat wo yeng ka don ka school SSA ba ka don do class 5 ka gisnong sder kum tai kasang mau sama kasnong mau mang tenai kam shwa ki school bar khoi ki school mission sto lara kam don hi ka mission kum kone ka presbyterian mission lane ka catholic mission ngathai le se bahado mentaru kitu ki jaka ki bang yethom dan kistong kita long ki badom ta kinum yo ya kala ban pule nei da ka jing don jong ki mission om tang ha to ka thain dai ha ki wei pat ki benta jong ka khara asnom lala kim don ki school mission jong ka catholic mission lani ka presbyterian mission hado menta
kini kisong kedai bilang sabit bah. Ke ipis ngau tarai ke dei ke dau ke bapen sadin hadu kat ni ya ki snow nang kendong nomor ngidon ki nong mikmat ki ba don ha ka bor ki ba la ban le e nrei ompoi chino Kawai kalong ke pihak kapal mensuangi empat don surok. Kasrok langsен kapal jadi saya tanya kas dong jengi nanin mau jerong kapal hadu kong tong. Kalau dia hak tu sistem larang maklah sistem kena sepak prapo seneng bakasrok kastam kapal jadi kita jengi. Handai kam mensuahi ngidang habya kijan. Pada saya kedai ka dau ba bon na ki nong hikai ru kim don kata ki balang kata jing tu wan hikai. Ngakan mau habai pa jonga hikai hakrang. House tem cecak na span repusan terter. Ilong han master jong tu ka emi school hang tu hakrang. Ngihap ban yak jan nalai reng eu long ba jong lai mau siang sakrang. Ngihap ya ka sempor ngi kembalai kan ta steng ban poi na reng eu hakrang. Dikata dai ka we na ki jing ha ka tik por. Namang ngim dan dia ya ka surok. Bat bon na ki nong hikai tang gitu ki ba se ki bom don kam yom yo kam yo jam kemas se ma hikai se than ka snong handai wa kata plang jing ka bakrau tengap nga kai ka ba i ka long ba ka jing ka long ba ngem dan ka surok tendai ngi phai sa ke nong wi khmat ngam tep balai ngan ong ba ki nong wi khmat kim pet ya kita ka jing ya ka surok la sorbe no kitu kisnam rupuan rupai ter Pangangai hiru baki nang ikmat kitrai, kamu orang bakim trai kena ikmat nak tu poru kitrai. Badai lumba kecing trai juga nang ikmat bagi sayo ya kesurok situ. Nado nak ten mojrong hadu mentaka poy hadu kong tong bat hajan maksud. Ngam keno ya kena ikmat rei kitrai. Nado kapor jang iba SP swear, nado kapor jang i Dr. Khang Lam, nado kapor jang Dr. Khang Ji. Kitrai, ngam orang bakim trai kitrai. Dan rei long imat nak kalian ke sarkar kamda simkhatan do kata ban pen poi surok haman la ka dong jong ka than tha asnong dali haman la kistong ten mata ka dau bon la kistong hang te than jongi kitang sa den ha kalian jong ka education habai dei pat kani ka tourism ka kam jungo kai pertai ka sora ka dei ka bala benanam keleng wat sabar jong ka India ro kum kata ka jaka ba longga jaka ba jungo kai pertai kebakring ya ki nong jungok kai pertai mentadang hakikat ni kat tu kan ni teliki snem bangi benai ka snong kong tong kalami pertai ba kalong kum ka snong whistling village bat gitu ki snong ba marjan bat ka sarkar pedeng kala adat ya kan ka snong pisngau ba dangla ki badang don kam ban kentiu ya kan ka kam jungok kai pertai ban kentiu ya ka than hi brok wei pi haga por ba ulong MLA Dr. Plur Khongji pampai doa play hak por sensyar kongres ringkat kejitelang bar Dr. Mukul Sangma kilawan ra ya kanika tourism festival hang tai ha lai mo siang hak bale se piatip ba don tau mau do not kastong lai mo siang haswa jang tam dan matip wat hang ne hak than hak state ma khalia rum dan matip hang no ko dang kata kastong lai mo siang Handai dah kejingwan jong kanika tourism festival haga tu kopor. Kibriu kitip hang do kadang kai mau siang. Ba kema piau mentan hi kapatai ru beragawai katip. Lengba jong ka internet. Lengba jong ka teknologi menta. Kibriu kitip hang do kadang kai mau siang. Ba kani ka tourism festival kam sem lon ra ya kejing roi jong ka tourist hang de ka thai sora jong il de lai mau siang. Handai hekiwai ru ki benta jong ka thai sora. Ngidon ya ki tourist spot haki pun kita om tang ha lai mau siang ni hasora handai ngidon handai thain lai lengkot ngidon ni ngidon sakite ki benta kham serum ka sahar ngidon ka laham no po islam ta handai ka pokong san hi kalong ka jingwan jong ka tourism festival kalong kawan ra ya ki jingtip shu sapa ka thain jongi thain tha asnong ba thain sora bat kumjur ka thain saneng ba ki bru kin tip ba ki don ki jaka ki nat ba ki thiang hapo jong ka sora constituency habang ipai sapang jong kanika whistling village le ka ta ka stong bakirwa yau bai ya bala tiap kum kong thong hagin sha kam dei ta ka stong kong thong ka badon ya ka ne ki jirwa yau bai langi pai nado na stong krang ka stong phong ka stong pdei pu pseng ka stong mau shut ka stong do yong
Ketang kerta ka mau mang ka mau somat ka seder ka warba ka telu ka khober kini barok kini kisnong ki bapadan kam bagi khot laki khon gikti lani laki baheng sem da kata ka jenwa yau bei kam dei tang ka kisnong ka badan ni jenwa yau bei handai ngan ong pi ba ka dei ka cluster of villages ka kan hon yang kisnong kan thup ya ka kro yau hiar ru kum ju ja ka jaran bat ki kisnong baret badan hapo jong ka khan asnong area Kawai ke banga kwa ban tip kalong balai ba ka kam kiu kata ka rukom ai jing sumari yaki brio jong gani ka thanyo pi omla ban tei yaki jaka sumar ki babiang ban syakri yaki nong song sino jongga constituency sora constituency kene ka PIC ki don karan kawai hang ne ha lai rang au kan kawai ha swear kan kawai ha krang kan kawai ro ha lai lang kon handrai katkum ki statistics ki bang iyo ba ka rukom trikam jom kini ki PIC ki dang duna nambar ki pat biang ngim da biang thani kita ki doktor ngim biang thani ki nurse ngim da biang thani ya ki jaga thia jong ki dong pang ngim da biang ru ya ki doi da shin ban ngim dan hiru ya ki machine kundo ban somar ya ki dong pang langi phai sya kan ka than laring au karukom trikam jong ka PIC ka poi tang nyu pusan na ka sispa habangi phai sya ka stong swear ka jing trikam jong ka PIC ka long prapusan na ka sispa habangi phai sya ka PIC hang tai hakrang ka trei nru pusan na ka sispa barangi phai sya ka than lai lengkot sya ka PIC na lai lengkot ka trei tang lai pusan na ka sispa kani pakai ki daw long bangi dang duna haki lat bat ki jing sumar ya ki pajba kadau bro kalong kata kadau long bangi biang ya ki doktor ngidon lese tang hak wei ka PIC dan tang wei doktor tiklong ka ba ya ki ban sakri ya ki pajba ka liang ka sakri ha ko takya ngidon kinos ki batang lai ngot na an ngot kumta tikani hi ka jing duna jong ki staff kawan ra ya ka jing ka ban ai ya ki sakri bo biang ya ki pajba ha ka liang jong ka ko takya Dengan tiap kadau boleh mat ka sarkar mental kam dapat kam da simkia. Man kentiu ya ka jisakri ka sarkar ha kalian ko takhia ya ka ba. Om dei tang hang ni sora jangi dei ngai ba wan hiwi konstitusi ru kalong kum chuhi. Namang ta kadau ngi kum ka parti na ka parti TMC ban nga kum tau kandidat na ka parti. Ladang iwan na ka bor, ladang ila ban thau sarkar man ta ka kenti. Lesi ngila ban kentiu kudan. Yakini ki bentak bidai nak bentak im lang kasalang. Pikiran sepang ke parti jong pi ke TMC lani ke All India Trinamool Congress kei ke ba pile lani kei ke ba ke parti ke le ban kentiu ya ka rukom yo kam yo jam jong ki khon samla jong ki khon jong ga jalame kala ya hakanu rukom pila ban kene ki lat ki pila ban pli ban yo kam yo jam ka parti jong ni ka parti TMC jong ni kalau ka parti ka thamai Idang don hang ni ko ma system tam. Habang yakan sepang kari ka si jain tia ngidon tang system tam menta. Handai la pikin ma hostam aja sao. Upuno sang ma bang pa do ulai ulai job ya ka turasin na kan ka parti jongi. Tendai hang ni ko mo mentan ha ka si jain tia ngidang don tang system tam. Tendai habang ngidon tang system tam ru dai ka nang kiu menta na ka por na ka bor. Mentang ila laban penyang ya ki kandidat hadu kumbasan pusaungun tendai ya bangi pai syakilan ai kam jam kadang long kai ka ba sedang ka bangi le ngimpat dan ka bor ya parti ka batamai tendai lang yo manwan ka bor ila ban thau ya ka sarkar menta ka ya election manwan hak ni ka arpnyo tarik mentau budai kitan bun ki agenda jangi kumno ban ai kam ni samla khandian nga syue thoi pi phang ka tu ka wikan mo Lani kata ke Women Empowerment Card, ngidan ri utu ke MYE Card, Mekhala Youth Employment Card. Kaba kidang trei jongi rengkat bat ka iPad team. Ngila persang ban register ya ki longkme, iwe longkme siyeng yak tu ka wikat. Kang bakila ban yo ya ka jimen toy lada ngi telak ban thau sarkar hak ni election ban wan.
bat kumju ru ya ki samla ki ba arpway hado south nam bat itu ki ba register hak ni ka wikat bat ka MYE card ladang iyo ban thau ya sarkar gin a ya ki syajat ka sibnai tang sibnai ne abnai ne nak mta sansnem langila ban a ki khala hajar sistem sansnem kalong rupo hajar telasi ini pisah syajat ka ilong kumitai jingjau ibarit Đây là xây cái long mì, cái bắt đục bắt sụp, cái nhiều giờ cái chỉ muốn tôi cũng có bắt siêu cái bài school khôn, lần này bắt siêu giờ bill electric, lần này siêu bài đốt, cũng tahan điện cái lạ ban nhiều giờ cái chỉ muốn tôi, và cái chỗ poru cái samla, là cái lạ ban register cái này cái card, cái MYE card, cái chỗ cái nhiều cái chỉ muốn tôi bisa jadi kasih menai, but let's say ini saja tengkai, ini harap jadi, hak ban siêu cái bài boss cái bài ti bài sengkeng, kan siêu barak khoi. Handai kendiat lai rap hi, matang saja tengkai dia mau ni berin. Bi ngapai biang saya kata ke employment, kebai dia buat kikon samla. Ka seng All India Trinamool Congress kawan ra ada ki brio na sabar jong jela ban campaign na banta jong pi. Ka IPAC banga kdo syai hang ni kalong ba kani complete lah dia kikon sama bakin campaign na banta jong pi hindai kiwan ra ada ki brio ban sabar. Bakin lem ta, kumno pisngo halor kata. Kani kadai tang ka strategi jang ke parti, kumno bangin kan bas election. Dai ya bangin mungkin aikam ya ki pat ya ki samla. Ni ki don ki samla jang dai ba tang ki re bana bar ki batrei ha ni ka ai pat team. Ki bon ki samla jang ki kan thai ba sendang ki batrei hak ni ka ai pat team. Kat nungut ka pi ki ngatip ba ki bon ki bede bana sabar. Ndri tang dia nut ki de bana ka jela di kon khasi. Kumbalai pesan ki dai ki batrei kita kijongi kibriu. Kembali tang kibriu kepada bar. Nomor bag dai tang bag kidio ban aikam ban train awon. Digi ban train ki. Tekan ka simpor. Collection kan up. Ti kiton kam ya kibriu ke belak train ke belak pentbet suai de bat. Kini kibriu ke nasabar ke belak ham tebet. Ki ai ka jing hikai ya kini ki samla jongi. Ki bon ki samla jongi naru ki khasi ki jantia ki karo kiton ki patrai ban gi. Ndri kidon ki khon samla khasi jantia garo jong iru ki balat beda kene ka kam to kinaya le ngam jeli halor kata ndri ka mut ka jingthmu jong ka All India Trinamool Congress kalong ban jom ban rading khongi ka bamsap ban wara ai ka jingkala hapo ka jela hakru kam sansyar khadar ka bakhoi pasuba kai kata ka ba ka kam sansyar ka bakhoi ka ba phi kum u nong mikmat lada pisah ajian pilak penon wan rai kata kejengkela haba kani ka parti jongi ke TMC kawan pan long kata ke parti kan nalin ka political party jong kamai khalia ha ka ba kini ki khala argot kila panya so no la dia nak sang kongres ya ka sang TMC ka jing thu jong ka sang TMC kalau wan rai ya ke jengkela nengkong ha ka sensar ka khada Klio ya kajing sinsar jong ka sarkar pemerintah. Ngam lang kam na batai benia sepang kini kam jong ki. Dei ki pai ba ki samla ki tip leng ba jong ki kot khobor, leng ba jong ki social media. Ya ki ai bro ki kam ki ba kla pau pen rengkau. Ba dei ka parti jong ki pa sei pau pen rengkau. Ya kini ki jingle jong ka sarkar pemerintah. Ba gi kum ka parti ngi kwa ban ra ya ta ka jing kala ha ka sinsar ka khadar. Lalangi lap non ra ya ka jing kala ha ka sinsar ka khadar. Gila beron rakyat kecing kela hakim lang salang hak astong katau hak thain bat hak konstitusi hi brakawai bat kumjuru hak jelah hi brakawai kata kadai kamat kaban kongdo kabangi kum kapati bat ngaku mutakan dian ru jong kasarakan konstitusi ngadon ya kaban terwa sakipat ba piong ba ki brio jong ka parti ki dei ki badon mencuabat ka kongres lada pi yo tangkat to kan seat pat pi don kam ban thawe ka sarkar pi sngo ba ka parti ka seng AITC kan ni sno bat ka seng kongres ban thawe ka sarkar hajala mekalaya nginem parla ban ong ya mentahi kasong ni haban ab ya result darang ban thaw sarkar marwei ni thaw sarkar marwei handai kasong pan hai kan lam jongi la gimla ban thaw sarkar marwei la si ki parti ki ba ya hab jing bot kiba don kajo kajing tu kum ka parti jingi lesi ngala ba telang bat ki
kat ba ka jing tmu ban kong kalong ban kan tai ya kita ki seng BJP ban kan tai ka seng Congress ka ba om shim trei barok kat ni tali kisnem namanta ka bha ka met jong pai ba jong ga jela ka jing tmu jing ka long ta ba ngi kwa ban thao sarkar tang mangi hi tang ko ka parti ka tang ka parti TMC dai kai ka ba ngi yo I menta ka long lada ngim yo ban thao sarkar marwei kamun ngi ha ban jet yak nu no parti ki bang ya hap chumut kebetulan lese ke jing thu la ka bias riam bat kum ka parti jongi kum kita ke ngi la ngi don ke jing thu balada ngim la ban thao sarkar marwei ngi ya ta lok bat kito ke parti kebetulan ke jing thu pakum ka sang jongi hi kabamut ka seng Congress bat ka seng BJP kamdan ka jo ka jing mun kum nu finiat te lok bat ki lada maki ki donia ka number ka ba biang ban thao sarkar nganam ong bagen ya so la bat ka seng Congress ne ka seng BJP handai ko ong mentan ki nu ki seng ki ba ton ki jo ki jing tu ban san syar ya ka mai khala nya so bat ki la lagi mla ban thau ska maru la se kalau ka ba ya ka parti jongi ban ya so bat ka seng BJP ma ka BJP ka long ba ka kwa ka PI lang ba jongi media jongi propaganda jongi ba ki kwa ma long ya ka India jongi ka wei ka tin ka wei ka nyamแต่หากตากับบันตาเลยสิกับเส้นTMCก็ต้องรับเนี่ยสอบกับ BJP บาฮารอนเงียบหายไปอย่างชักกับ constituency จงพีกับสอรา constituency กับจิงเยเลกับลองกับบ่านำมาบ่าพิลาดอนกี candidate กีบลาคัมเบ็ดนำพิรังทำไมฮะกันนี่กับคำ politics นั่นเลยพิลาติบอย่างกับคำสัญชาติขดาพิลาไตรกับคำสกัดกับ challenge ยาพีHagani ka jingele ya ka election arajar arfulai. Pihak ka jingele ya ka election hangno ru habang ong yele ka don ka jingele. Ngidon la ka jong ka thong ki wei ki parti ki don la ka jong ka thong. Ban nga kum kandir wala nga long bru wat mai. Ngala ya mentala as dam tam ngala ya. Ngala sang ya ka mingi ka sabmi chatai jong ka konsensi. Bang ayo ban skap ya ka puls jong ki pa. Baki kuat mentaya ke jingkala. Kita ada gawai nak bentar ke belakang sim yang banyak kun menteri sistem nak bentar ke election. Kikuat baru kikuat ya ke jingkala. Kita ada ke belakang sim yang. Ban job yang ini election kadon ke jingkala babon ki parti bon ki kertong ki thebe pisah. Pisngo kum no halor kata. Hak election hi kadon kum kata ke hiru. Ndai long habang kim yo I jak mala jong ngim tip laki the ne kim the ndai ke jing kendo jong pai ba kadon hi kata ki om ba ki the da pisah ki wei parti wat yang ngal ki kendo ba the pisah ndai ngam ndai tau bru bo pisah ndai wa ki kendo kam le namar kai ba ya ngai be ak ti kuno bon ya khon ya election leng ba ke jing su tho jong ga ya pai ba ya ke kendo dem ka ba nga yang ba di ke ka ba ka parti jong ga yang ka sora constituency ka shnong sora ro ka paunam ru na kani ka jingdon jonga MCCL mamlu share cement limited ndrei kaladon ki kunrum karam kaladon ka jingdo no jonga jingkhang no jonga ni ka yu ka ba phila ban le ban wan ra biang ya kata ka lost glory jonga MCCL apa sora ka sora hi kam dei tang ka hoi ka don ka ni ka MCCL ma pi omontan ndrei ngidon bon kilat ki bangala ban sna ya kita ki micro industries Kapangila ban aikam ya ki samla pat ki pai ba. Siapa kan poi ka MCCL ngakwa ban ya tu ping bangi don ya ki raw material ni ki maru. Ban seng ya ki katu ni ki karkhana hasara. Kum ka karkhana ban sna ya ki yet ya ki bilor ber kini ki jingbu kai mu jingbu insat kai ku pinat decorative items. Mar ngi don hang the harum lai rang ber ki bentam baro jang tu ka than jan sara ya siap upabham ha siap. Ubala se mensyara pintip kita bon ki company ki ban pet ban kumno ban seng ya ka kana sna yet hang the harum lai rang tan rei imat nak daw jong ka jing bom ya poi so do bat ki nong pnya stong lani ki nong pnya himai imat kam poi so rei lada ngi kum ka parti ngi kwa ban tre nam ta ka jing bahagam ya jong ki samla ban seng ya ki micro industry ngila ban le kata lala ngila ban ai kam ai jam wat tang lai pho sa pho ngot ru Let's say kalau kita mentoy ke crowd ya kalau yeng ya kita ke live house of yeng kita ke samna ke kam leng ba jong ini industries baret ke micro industries
Gidan ru ya ki marreu kum kini ki ajnar. Hak itu ki thai rang jeng ter. Ki ba dei lengba jang itu ki ayon bagi seng ki san unar. Bat kum gitu ru ngila man seng ya ki kanaret. Hak ba ngila man aikam ya kembalai po sapo ki samla. Bat kini hi ki jo ki brio ki mentoy. Ki lai po sapo yang ki mentoy lomba ka jeng seng yang di industries. Maka ta tong ko ngi pi ba dei tang ka semen ka balaban aikam ya ki samla jong ka thai saudara. Handai ngila tang ngila ban wan ra ya ni kar kanaret ngila ru ban aikam ya ki samla jong hak itu. Handai kamdan kan kuno ka political will. Lada kadon kan ka political will ngila ban le ki bara. Kamdan jing laka soga kadon jing thu ban le ikini kau lang ka basuk. Handai dangi poi pat sakani ka Mamlo Syara Cements Limited. Haga por ba Dr. Flor Khongji ulong Vice Chairman jong kama MCCL. Dr. Mukul Sangma de Chief Minister. But ni Dr. Mukul Sangma de ba iej bahai kenang sora. Habang apai sapang jong ka MCCL. Hakpor buat kamu Chief Minister la the pra penyuk lo tengka ban penke imbiang ya ka Mamlo Syara Cements. Ban siu ya ka tulop jong ki jong trei. Ban siu ya kiram kisah jong ka MCCL. Ban penke imbiang. Ban tit ban repair ya machine. Ban tit tamaru ya machine. Kumdo ban penbi ya ka bulan. Nak atu ka Mamlo Syara Cements Limited. Handai haden ka jing simti jong ka sarkar ya ka sarkar jela. Hapo ka jalam jong ka sangma. Kathi ka MCCL hajaka ba kanang he kelakang senton. Kamdai ba kiduk ke machine. Ndai kalong nakadaw ki ong ana bom yo doyong. Kai ka bang kwa ban bu ka jing clear ka sarkar. Lada kita ki sipau khat wei tli ki cement factory hang tai hai jan te hills. Ki yo doyong. Balai ka sarkar kamla pa biang yo doyong tang ka wei ka khana ba kadon hang thi ha mom mulo. Man pembi yo do bulan. Kadau pro khai kalong imat ba kamtan kata ka political will. Bakin le ikan ni. Lala kita iki yo doyong balik ka sora ka Mamlo Syara Cement kami yo. Kadai ka sarkar ka ba ajing bit, ka ba permission, ka ba permit, ya ki kali bagi kita doyong nabar banara sata Jante Hills. Kerang bagi tu ki factory jang ki riu cement kelapanya. Dai balik ka melapan ai permit mantit doyong yala ka jong ka kana ka dan hak thi Mamlo. Kalau let's say bakamdan kata ka jing kijingmon kamon jong sarkar ban pat ki im. Ban kam saliaru ya kayap ka im jong ki pat ba sora. Naman ka Mamlo Syara Cements kadai ka baki khot ka pleng ja jong ki dong sora. Let's say kita giwe pat ki benta let's say kita ki ba ka sarkar kam kwa ban ki im yang ya te cement. Let's say kala bantan ka lobby jong ki ki conglomerate na Jante Hills. Man khangla ya ka sora bakan play boyo maki kam donong. Mar habaka play ka Mamlo Syara Cements. Habang iyo ya dulat na ka Mamlo Syara Cements. Kibriu ki kwa na ka Mamlo Syara Cements. Om ya kini ki dulat nang thien na ka Jante Hills. Kam tam ha ka basna yeng, ha ka basna jingking. Ki nang kontraktor ki nang trei ki kwa ban thien na ka cement jong ka ni ka Mamlo Syara Cements. Ki kam kiar ban thien ya ki dulat ki bayo na kini ki cement plant na ta ni Jante Hills. Maki syam ba ka quality na ka jing bha jong ka dulat bami na Mamlo. Ka kam bha bonsha ban ya ka dulat bami nang ta ni Jante Hills. But let's say kadai ka daw ba ka don ka pressure lani ka lobby jong kidi ki cement plant nang ta ni Jante Hills man khanglat ya ka ban ki im yang ya ka ni ka Mamlo Syara Cements Limited klang baki kit kham yonong bat kim salia bawat baki pai nang sararu kindo e kam ke jamru Kamut pisngo ba don kam ban penki imbiang ya kani ka MCCL. Hoi. Lalangi wan hakabor langi ngila ban thau sarkar ban ta ka ganti ka thong ba kong san ka wei na ki thong ba kong san ka long bang pin ki imbiang ya kani ka Mamlo Syara Cements. Ndak ban ta ka bha ka bet ba ka kamai ka ji jong kidong sora. Pikiro menne sapang ka jingdon jong ki mar khendo ki bala ban san ya ki yet ki bala ban san nar. Ya ka ba phihapon ra da ki brio ki ban shabar jalla ban hikai ya ki brio jong jalla ban san nar ban tha ban san ya ki yet hapo jalla lengba gini ki micro industries phim sngo ba kata kan ora ka jing sep tieng ha ki indigenous ki brio trairi ba ki tieng ba yo ka wan thlep ka jing wan jong ki brio ki bana bar ka jalla
ngidon haga mai khalia jong ngidon lagi jong ki an kuno baki beliau nabar ki wan ngidon dia katu ka mai khalia residential ka an ki banga mat ba katu ka an ki baki kimla ban wan song hang ni ngidon ni katu ka lan transfer ak ngidon ru ya kan ni ka labor license tak lang ba jong ka district council kini ki an nga siam ba kila biang hi ban nama ala dia ki nabar bikin song sa hang ni ka jala jong ni Ndai ho ngi don kam ye kita ki beliau neng kong kinhap ban hikai ya ki beliau jangi kumno ban trei ban penmi ya kita ki mar ki bangi temu la fi pa isa panga kam hikai ru hakislam ke manusia manu ban hikai neng kong yangi ke kinong hikai ki ban kong hapo jong ke jala jangi kita ki beliau mana ba pasu skin da ki beliau jangi kilang la start kila ban simti pada kam hikai nak ni ki bajla bat kam sumdon kan ka bangayu i kamalang mentahi ba kini ki beri gua nabar kila ba song sa ni mekhala jangi hendrai hadin ba kila hikai ki rasnong tang la yo jing hikai ki rasnong kini ki beri kin hapan phan noi kumnu fisngo para habai dei ba ka jing dawa jong ki babon ya ka ILP ya ka inner line permit hakaba ki ndre fongot ki MLA ru kila manjur ba don kam ya ka ILP ka jala pan khang ya ka jing wan rung kertlet ki mender Kumbo ang matan ngindon lagi jong ki an pan khang lat ya ka jingwan ka thep jong ki menda na bari na ka ban na bar jong ka jala jong ni hoi ka so ba ka LP ru ka don hi ka ta ka lat ban dai kan ora ki jing ya pai ba pi ha bion ra kan undang patmai ka don la ka jong ka jong toy ba ka jing do jong toy lang yawan ra ya ka LP hang ni hoi kan khang lat ya ka jingwan ka thep jong ki pre ka na bar handai kan pu ka jing e ru ya ki pai ba jong ni nuar ba kani ka jala jangi kalong kata-kata sistem ken mi bon ki jing pendik ya ki pai ba ki balik jing chu kum na ka hoti sha silsar sha aizol sa manipur ha ka jing syam dengan ka jing perkhat dengan marwai kalong ba lesi kalong ba pendik yang ni ki beriu tak jing syak ya ka LP hoi nak benta banyada ya ki pai jangi kham tam ha ka liang jong ka ba kini ki bar jela kita melak ban yo ban song ban sang di ban khang lat ke ban tre ban kata ru kan long ke jeng toy ya ki beri jong hi tam kuma ga om tan kan don ke jeng do jeng toy ru ba kan don ru ke jeng toy ba da ka ni ka an ILP kawan ra khambun ke jeng toy let's say gila ban ong ba ngi menjur ba ka ILP kan wan hang ni ka jela jong hi Baharol sa kowe ka jingkli ka ka daw ka bapi lik penyeso bat ka seng All India Trinamool Congress lani ka TMC Meghalaya ka dei kata ka bapila ban appeal syaki pai ba bakin ai ka mandate syapi bapin job again election dak bapi lik penyeso bat ka ni ka seng hak ban kong mari sang tanya kam sarkar ngalapnya so no LD ba ka seng Congress ke Indian National Congress. Tinggal ya hani kasang Congress kumba prak ndai banai. Tendai hadin ga jingkela jong kinagelam. Ha ka ba wa pinsan pala UMP jongi. Ulwan long presiden jong kanika parti hamai khalia. Ti hadin ka tu kami bun ki kendum kendam le se kata ka benta ke bahasa jongan melak ban patai AP. Tendai kami bun ki kendum kendam ha ka ba kini kena galam jong kan kaseng Congress. Kita kata aku kelami no kaseng Congress banyak punya sok bagan kaseng tian Congress. Hoi ngalai kendo i bapa lah. Ada kata. Dan rei habang ngalai kan sepang ke parti tiket ilau yang ngaba. In melak ban ai tiket dengan nak daw baila dan beli lupa. Handai mensua haba kita kena galam ke barim. Habang ya kendo ki ong bangi sotnat bangi sokmen berpuan pihak kaseng Congress. Nama nasa orang yang padan beliau. Ni dawan ni bapa lai oi ngabai lan beliau lupa. Dia kalau ngi bapa lang ong ladak lan beliau lupa te. Kamdon jembut syuk kan bangan wan ban yaso bakan kaseng Congress. Nomor ke jing tu jeng abang yaso bakan kaseng Congress kalau mana kon ni election. Amdai bang sumut ban chuan ya songkai jadi syakai hang dia ke party office. Dai ban kon ni election. Dia tengah tah ngalami no nak ni seng Congress, bang alapnya so no bakan ni seng tim Congress. Nuang yo i bakan ni kita ngalam ke start ke batubet. Ke bela jupat ru ya
sabuk jong kajing sencar ya kami khalia kumi ba Charles Pangro ibadai presiden jong kaneka seng TMC kami khalia yelo musya u shankdor jong kami khalia legislative assembly bat kum Dr. Mukusang ma labat teng kum shift sa ke jela udah bela experience ba kam politics kumi ba George lengdo ibadai iwai na kinong kren ke bat tweet ba ha assembly ban kren man ra ya kijing jong ki ba jong ka state tengah sekau bang idadon ya kita yakini kita lam ki start ki tweet ki syampang ki bala bala se banyalam ya jela nang ni syakman nama kata tahu ngapanya sok no ru jadi ba kan kaseng tiang kongres kata kadega jingker pat jong pi long tu kimat ki ba plak do ki ba pinwan ra bania sai hing dor ba thawan kadega appeal jong pi ba pin kerpat ki breu bakin ai kata ka mandate ba pin job kam dai etang kata dai ka ke ba ngang yo I yang ni kaseng tiang kongres pi ka ni kaseng tiang kongres la seng na ka mam ta energy kam dai misha ka nong tai ka bas klan ma jong kaseng kongres hang the West Bengal Calcutta hadin ba kanika mamta energy kalau ja ai jengmut kumno ban pen klan ya kaseng kongres hang the Calcutta tak wan ra ya ki scheme ko pher da ta kham tam nam ta ki baduk ki pasuk ti iman na hadin ki jekan jong ka ba ki high command na tai na Delhi kam sumdan kan dong jing sei so da ka breu klang ya kini ki jing perman ki jing kuman jong ki kala mino na kaseng kongres ba kala seng no ya kini ka seng timul kongres hak strik jong mulai penengkong jong stem saja kan dai spa kan dai popra ti kani kaseng timul kongres kebagalong mentahi kani kabalakan na kaseng kongres tiap bangala pule ya karitis syar jong kani kaseng timul kongres kasyam ba ki perkat pedang ki matrikam kim sim te bertan na kaseng kongres langa ngikan le sepangki skim ke boleh bagi long keme ke ngam tan fi akan sepangki ka skim nam ta ki samla kani ka seng tem kongres ka kambun ban ya ka seng kongres ru bahkan ka seng ru ka de ka seng salansar ka ba amdan kanu ru ka jingkhang ha ka ba ya ki rukom ban mane blai ngila ban ga ya kanu kan yam ru kam dan kanu ka jingkhang jing wet la pi de undam hindu la de munam muslim la de undam kristan lak no kan yam kat kum karitis nisha no karin dia kan ka seng jongi ka ai kluit ba phin mane yak no kan yam ka ba pingai la CPO leng ba jong kini ki por kla dep ya ki jing sha la ben jong ki red ba ya ki muslim ya ki kristan ha ki ba bon ki jela kum ha Orissa kum ha Karnataka kum ha Gujarat kum ha UP kum ha Delhi bat ki wei ki benta jong kari India hak pengi UI lembah jong ki kot kubor ya ka jing sha sho jong ki nang lam liam kum ki padar ki sista ki pastor ka jing penduk penpra ya ki yang mani ya ki tisu jong Jisu jong ka Maria jing pen kelon ya geding penang liu I lembah jong ki media kam de sho ka wangi la bori menta kini ki de ki I bokhoi ki ba kani ka seng jong I ka persya ka yang persya ya kini ki jing la jong ki riu shi kle ki riu shen dam tendai la pi phai sa jela West Bengal kam samdan kanu ru ka bang ngiyo I kum kita ki jing la ben ni ki pa ki jan dam Henry ka don ka jing sok ka jing san la pi phai sa phang ka missionaries of charity ka seng jong kamera Teresa ka hat kota don hang the West Bengal hang the Calcutta be tiap kum ta ka shanti ni kitan but ka school ba pule pastor jong ki Presbyterian ka don hang the Hasarampur ti kum kini ki I ngasem ba kani ka seng tim kongres kalong ka seng ka ba kelut ha ka ba dei bat ka jinget jong ki pat ba jong kari India ten ma kata ka daw kani ka weiru ka de ka mat ka ba fring nga kum no ban ya so ba kani ka seng tim kongres bahrol ka ik ba phi la ban ong par hak bai dei ba ka phang ka ba sheneng jong ka constituency jong pi hak bai dei ba ban bat ka jingin tiu ya ka rap kariam Kathain sora konstitusi jongi kam kentup tang ya sora neka kentup ya di benta ke presiden jong thain sora ngong no kum ka khat armer ka thain lai lengkot ka kentup na do na mau kon ding ter kini nong kenri kini ka umlo kini ka saulat yo mau yong lai kan so lai moro
ke borok ki hab lang bat kadika sora konstituensi bat ka kam ka bangsan bagi trei kalong kadika kam rep kirap ayu kirap yau pan bagi khot usola kirap ru yau jur hoi nga soto ba kajing jong kinang rep kalong kajing bom yo tikana ya kadika sport dawai hakapor mesya bagi rep kiriang ka ber ka sport dawai ka tuka yuria bagi ong ka poi tang rus pa si berni hendai minta ka poi de kan yo ka pas pa si berni tiklan kini kelawan rakyat kecing bakam tam mentah hadian bakas kain dia kala kang ban bio ya subsidi ya kini kasbot dawai mentah kalami kecing majer bahai kelang rap tenrei wala kataru kai kebangi kum kapati ngi ko apa pisloi kelang rap kolong ba lada kata kasbot dawai phimyo shu ya subsidi ndrei pila ban rap ban yang dak tan kam lagi kasbot tan rai kum kasbot ai masih kasbot ai blang kasbot ai cr kasbot ai siang bat kinyut ban kelas bo dikene kan omlang ba kaya rap ba kinong rap kin tuna ka jing thie ka sport dawai henrei nginyo ro ya ka jing bam ki bakot ki bakhia lani kita ki organic food kata ka koi henrei kalong ka jing kalong ba kumnu ba kinong rap haden ba klayo ban khet ya ki marap jongki ka jing kalong kumnu ban de kawai ka ba ngi kan kum kapati ngi kan sepangkan ka minimum support price kabala langi la ban thau ya ni ka polisi langi wan ka por kalong subu menta lada ya uneu usola uneu pan ka sarkar kelabu lengba jong kata ka minimum support price lani ka dol ka ba riddo ka ba kitong dap kin dia kan ka subu kalong afod ka kamut unu unong khayi lani marwari wan thet yang ni ka marep mla ban thet duna ya kata kadol bala bu dak sarkar dan ni ki mai long ki bapuot kloi ujhor bul ut kloi upan ru puot hi tau kham slam tan dai kai ka bang ngi kwa ban penne yak ni ki chor lak mnu shi ta yo kalong bangin wan ra haman laki dong jong kini ki jakarap ya kata ka pangi ong ka cold storage ha ka ba ke nong rap sibu menta laki mla de yau marap dengki menta kasni sibu ki onnen met kya ban de menta kasni kada kimla bande menta kasngi utu ujhor kam tam ujhor jengam un da ndai langi wan ra ya kini cold storage kamot kini ki chhor kala ban im hado sitayo ba kinong rap la kimla de menta kasni kala bande la sairu ta kimla de la sairu kinde la sisngi tikum kini ki ingin tang ki thumu kuno ban yarap ya kinong rap bar kali yang jong kasbo da bai balai kaswa india ka khang do ya kini subsidi kalong lengba ka jing puli punya lengba ka research baki wat kilap ba ka jing petan kam than yang ni ka dawai kawan ra ya ki buan ki jing pang ka met jong priu ma ka ni ki jing thong ing tap ki bang petan kam dawai ki he lengba jong ka dawai ban hagari india jongi ki ba pang kansar na ka 4% khat lai percent ki de na ka ni ka thai lam ni jongi de lengba jong ka jing bam ya ki ni ki marep ki ba ice bo dawai ban iman mata ka daw ka sarkar india kala khang no ban ai subsidi yak ni gi tois bo na ka ta kum do ban yada ya ki pai ba na ka jing yo pang kansa ten rei kum kita ke ikila ki bangi kwa ban ra ya ki nong rap kum ka kosores mar ngim dan kam tak we kosores dan kam ban laki dong kum khar ameng dan kam ban bu kosores kum hang tai ha nong kan ri ngi dan kam kum la leng kwat ngi dan kam kum ha tai ha yong mo yong lain mo ro kini kijaka ki bangit kwa ban bu haman laki dong nak ta ka jing toy jong kinong rap bale se lengba ka jing wan ra ya kini ki cold storage kinong rap kin yo jing toy ha ka ba ngila ban bu kham slam ya ki jing mar ki mata jong ki lada kim la ban de ha ka jo kasni kai ka ba fidon man ong pat ba harol hak bai dei bat ka jing tiu ya ka kam le kai sports namar ki bon ki kam sports ki ba ki khna samla jong ki hon samla jong ki don la ka sap ngidon bon ki kirang ki thei samla badan la kasap ka phong hak len ka sports handai habangi phai pa sa ka dang jong ka infrastructures ka sport infrastructure ngim dan nei ha ka thain sa da ba ka su si ba ka we ngim dan nei ru em ka jing la kai ka ba long ta hi ka ba kham pau ka dei ka tang ka football lai no ki we ki rong beria ku ma ka sum khnam ka set khnam kitu ki dei la ka jong ka sports ndai kini ki rong beria ki long kham tam ki long kum ka jing ya khalai ka jing ya thong kan dei handai ngim dan ya kita ki sport infrastructure ki ba
lese ke muta ki main ki mini stadium kabang lawan bu haman lagi dong haman lagi stong nak muta ke jemento jang kirang bagi thai samlang jongi lang ila ban ra ya kini ki sports sa sosial hapo jong ka constituency ila ban ra ya ki sports ba pair kum ka athletics kecing mare kum ka volleyball ka basketball ka badminton bat ka cricket ru Keladon ke jeng persang jong ke samla ban yelek cricket hang tia sora handai namar ba kambiang ka stadium lani ka jak kamadan kampat da kiu tan hado kata handai dangshan ha ke jeng wan jong u Abhishek Banerjee u general secretary jong ne ka party jong i hang ni ha silong hawalo pelat ya kitu ki paumat kumno ban ken tiu ya ke jalan kalia kadon hang tu kamat ka ba ya dei bat ke jeng ken tiu ka sports ba ulong ba haman la ka blok kamut ka constituency Balarang iwan hakabor kum ka sarkar ngikwa ba raja ke stadium haman la ka wei pa ka blok jong ke jalan khala jongi kita ke dei simenta na ka benta ko no bagen tiu ya kirukum kilan met ke jela kai kam dei ta ma shela kai ndai kalau ru ban kilan met ya ke samla jongi la ka jingwan raja ke sports let's say ke samla jongi kin klet kin poi prakhat ban ngop hakiwei pat ki jing sneu ki jing penshoi Nama ka sports kadai ka open club ye ke kamas ni. Nama ta ka daw ka ka bang ikwa kum ka parti ban ngaru kum ta kandidat ngikwa pan ra ban kentiu ya ka sports. Om tang ha ka jala kum om tang ha ka so akan sensi hendrai ha ka jala hi barak wei. Ka jala jongi kalong ka ba ki jingkeno ki la roi ba ong ba ka dei ka jala ka ba klan ba ka bam sap. Hatu pisngo ba ka jing penteri kampura ya kani ka lokayukta at arajar khatsau kan nyarap penduna kata ben lap iki kambam sap ban pensitam iki brio ki ba ngat kani ka kambam sap Kuma kalau mentah hima kani ka lokayukta kamban dalat batan menteri kam maka tadi ditangkap pas sedang tanda ingi dan kam shosho ya ki wei pat ki ban tokit kuma pi ilma kot kubor ba kamai khalia ka dan kam ya kijing toket da ki taki kun hon CBI lan ki taki enforcement directorate ki kam bam sap ba pher ki ba plio i lomba kijing that hakikat khubor pat ke social media kata ngi dan kam ya ki wi pat ke agency kun do ban toket ki kam bam sap ba pher ha ki jalam khalia jongi ba harol fi ong ba ka sora constituency kalong ka bayar ba nomor ki bon ki snong ki ba nasha jengai ro ki ha ba po sora constituency but ki bana jan kham jan ro ki ha pat shakawai constituency halo ha kani ka bai de ba kani ka the delimitation jong ki constituency kai ka ba fidon mat ong halo kata kani ka delimitation of constituencies ya ka bala pentri kam do stem saja kan das pa kan dai pra kelak tak bahaya ka sora constituency kam tam ha ka bangi yu i ba kitu kejaka lani kistong kitau ki bagi longsha manshwang dongi kelabu ba mentang ila dolun ha sora ngi don ayu mentah kanam ta kanam sora handai ki bon kejaka kelaham ta hapo jongka sela constituency langi phais phangka sora civil solution ka sora civil hospital ka sora government college ka sela balakan block ka mamlu Syara Cement Limited ki division wa fair jong kita sarkar ki badan thang dia sora baro ki hab saka sela constituency nado na thena no saulia sai open ka mau ki cm ka mau mulo ka mau smai ka mau plang kot madan karang ot kalat yam sok kami kini baro ki jakam syaki hab hapo jong ka sora constituency handai menta kini Gilado baiklah poin ta syaka syala konstituensi. Badam dei tangkat ta kita ndu gerukom pihak ya konstituensi ke balong tamula. Habangi pai jaga lai soplia. Siteng jong ka snong kahap samau plang siteng kahap sasora. Kalau ke masuk tamala ru ya ka dempep. Ka ba maslang surok kalau kita ka bagi ong ka snong sendang sono. Sadu stasi mau be. Kini ki kamjan sya sora ban ya sya mau plang ni ki hab sya mau plang. Handai ka snong kum ka snong perda ku kon ka ba kamjan sya mau plang ka hab sya sora. Hab ngi pai sya kini ka bentah ni mau jong. Ya ku tium ku deng kan thong. Tu ka lat ban leng na mau jong kha snong.
nado din kan thong ter hado kedam kala habang ikiu na sora sakalian kamuan ketuka hab samau pulang kabar kani ka benta jong kesurak kerusok bahap seleng kadiang ter hado hang tei ha ketuka transmission station jong ko on dia jo ter hado hang tei ha tengah ka hab sora pi kom pia ka bai thamula pat abang apai sa ka thai sora ki ki balong ka dot pat ka ngap hang thi ha sora ngila do lo sa ka shala constituency ngamong bang bisni ya ki parlok nang shala handai ka ke bang idan menswa balikin kini no balikin pia no chate shala lese lo ka de ka dau jong ki jaman to jong simet ha ka to ka por let's see tandai ka ke bang ngi kum ka party ban ngaru kum kandidat larangi wan ha ka bor menta ka kenti ha ka ni election ban wan ha war pnyo tare ngi kwa la da la nem la long nem long bangi kwa ban pas ya ka resolution bangin tho sa ka sko India ho ngi so thu ba kani ka don kam ya ya ka amendment ya ka act of parliament tendai ka bangila ban le ka lomba ka sko India kan ya ka special constitution yangi ka sora constitution ba ya ki thi ki jaka ki banglado sa ka sara constitution sa sen pat ngi kwa bakinwan biang hapo ka satri jong ka sora constitution namar haba tua ya ka jingmot ya ka jing so jing pa ba ka to ka than pangalakan mentan gitu kistong no solia serum ter sai sopen ayo so ya ka jing so jing pa ba kitang kwa banwan sai sen pat hapo jong ka sora constitution maka khamsuk khamsan ki bai ha bi dai bat kasan syar ka khada langi phai li sa ka nei ka shala barkan blok ka shala barkan blok kam dei ka blok jong kinau sora hoi ka don hasai sopen mar menswa ka nei ka blok ka don hang tai lai kan so hagastem saja kan pa san phokundai habau ba joy wan rai ka blok hang tai lai kan so hagitu po ka lom ka ba yak lai kawan ti ha tu ko por uni doktor riang udai sora jong kan ka sai sopen hajekan bat ba joy ka tu ko por ong balada ka jinja than lai kawan lai kan so balai phiman ra noi kan ka blok hang ni ha sai sopen tang ba ki pat ba ki kapsuk hak lai kawan Tina ta kadau lawan ra no ya ni ka blok nang tai na like so hasai sopen hagas nem saja kan spa rupuai bat kani ka blok kerasa ya ka keteng shala balakan wala kadon hasora handai ka tang sa hi shala balakan blok bat ngi kum ka sora ka singim nan blok kani ka badan hang ni ha like ro ru ka bagi khai like ro kha asdong kadon sha ka mau plang ka swensi kam ha ka sora ka swensi Tek tali ngim nan blok. Tenai hoi ki ai ke jin sakri ke pai ba no sora ru kini ke atli ke blok tenai tek tali ngim nan blok ya yuru em. Nambar kamu ang mutani pi. Kane ka like ro kha asdong kadan hasala hapo ka mau plang constituency. Te banga ya sene sendeng ru sagi bentar ke sendeng kumang ne khala armer. Pada ne halai lengkot. Ngasyam ba ki breu ki ong ba ha ka jinga dei bat ki kam office sarkar kum ha ka blok la ne kam ki benta mo jang office sarkar ki ngisuk kam kini la lengkot ki sup Malaysia pun uslah kini ka kana Amerika ngisuk semelim namar ba lang dan kam hadisi office ngisuk ne dang ilaj te syakar syadisha like ro kha astong blok ki ngap wai kali Berakna lain kot kita kam Malaysia te blok syadisha pun uslah Kung kakali malah kemenit kadon. Laki wan sa sora, talon kam ni subdivision ru, kiong yapan wai kali. Te kalau kai ai kicing banga so ba kajing kwa jang pai ba so ka thai nu, ki kwa malai pai biang. Sa kitu kon si bariam. Kemudian ka thai lain kot ki kwa malai pai biang sa penuslah. Ba kini ki khanan mer ki kwa ban lai pai biang sa melim. Handai ka ai ka ma kwa ban ong asu wan ra ni ka jing so jang pai ba. Handai ngi na ka liang kum ka Sorak nasi ngiso ba kan nang buana sotnat lani the more the merrier kata kare ka we ngam ton ban ong e hal kan dei kap nang buana sotnat dan dei ka e ka bang akwa ban ong kham tam e ka the ka than se rum sara kong bala kalong ka bala hi ngin pas ya resolution nak party jangi ba ya ki the ki jaka ki balado sa sala ngi kwa sai sen pat ban ra hapo ksatri jong ka sora constituency ka e ka ba fidan ban ong par ha ba dei ba ka jing Kular jong ke sarkar ban ai ke district apa sora. PUI ke kular.
Kaslong tang hasuin. Kam semut ba kata kejing ai ka district. Ban ai kamu taga Christmas gift, sani kan New Year's gift, kam dan nyebut ai rum. Ka gift kamu dah kamu pisai na pelapat lon ni pisai na pelakon na. Nampak apa ini haba pitau yang no district batamai kajing lot kalau babon. Tingim dan yang tak kapuat ban ai tamai yang mentai kamu kalau mentai. Nak tahu ngaku mu tahu kan dia jangan ke parti TMC, bat ke parti itu ngam jukan siapa ke district. Namar ban wanra ya kat no district batamai. Ban operate nak sub divisional level ke district level tangki infrastructures kum ke office bat ban keteu ke dan ya ki officer kam dona ya ka aspa kelur. Te kum kene ki jinglot ngim dan aga buat jan. Nampak tak tahu ngahi, kamu tahu parti kandidat jangka TMC, ngam jukan kumdo nak piang ya ka, mana ya ka distrik hak sora. Dan dari ladang iwan ka buat, langi lak matau sarkar, langi dan kata ka budget allocation, gila mana ya ka distrik jangka sora. Ba Harold Farming Kongsit, kublai sibun nam tak kapor jengpi, kermen baga jingle jengpi, kan mana ya kata katong, bat ba pinla ban syakri hok yo paj ba. Kublai sibun. Kublai sibun ni.